Shibun ba kisaki bila min akaleng saudong jang kapathai ya kaba kalong persha ya kani ka coronavirus vaccination lan ni kaba inject nak tang jingpang corona kaba mi na China kabla penlong artatin ya kipaj ba babon Garkum ka record balayolum na government jong ka UK lingba jong ka health department na lap batsyam ba kani ka vaccination kalong ka bama ba kata shibun ya ka jing imbre na kalyang jong ka medical consulting group hadin makilale ya ka research pan lap chpang jong ka banta kisham pat lap shibun ya ka banta ka jing kata jong ka dawai ka jing stom ka bakan thup kilap matsyam kalong ba kapanlong ya ka jingpang ba mi snam lani ban place nam but kabakta ya ka immunity system kapanlong ru ka jing su at jing thar jing pang kamat kabakta ru ka thet bat kan jabor jabing bat kumju ru ya ka bor yo I lani kumju ru ya ka bor yo sngo nangta ki kenthei ki badang armed labatai ru ba kani ka dawai injection lani vaccination kadai ba ma hadu kata pan pendon kam but na kabanta ka jing ibreu namar kadai ru kabakta ya ki khlung ki barang don kapo jong ka kmi ha kapor badang armed kani ka jing kta katkum ka record balayo lum kalong ba jan riu hajar ngut ki balayap no na ka jing kta jong kani ka dawai vaccination nang ta jan arpho hajar ki bala hap ban lit pha sumar spo hospital bat kum juru si hajar news pa life honyo ki balayo ya kani ka facial paralyzed nang ta sau pholai hajar praspa khnai phoi ki bala hap ban lit pha sumar riu hajar duna ki bala shakta direct na kani ka dawai inject bat kumba ar hajar chispa khnai pho ki bala yo ek jingpang hat atak juru hadu ruspa sanpho arngur ki baldu no ya ki khulung ba hakapor ba kidang armet bat kumba sau hajar shite ki bala long ana bat na preng jong ki bunru ki bom la shu ya kaban penkoj bat kani la lap ba kadai ka wei na ki kam ka ba shirkhei la ne ka bala bun la ka jingkta la nai combine ka kum ka record ka dawai ka ba penstom kani sisa kamlong normal shu la ne kuman shuong kani ka dawai la ne ka vaccination ru kam dei ka ba normal henrei ka dehi ka bom patikna ka ban pendon kam na ka ban ta ban inject ya ki breu katkum kabayadai bat ki noms lane kar kompanyaj ban test bat wat nya spang ki dawai kuman sipagan mau hapo Israel ki bala ai ko order mandatory compulsory ya baro ban inject bat menta ki shambar ki babe namar ka jing ka baki kendo bat kani gal kata sibun na ka banta ka jing ring munsim lane ki banta jong klong sam bat kani galong ka bakiu palat ya ka 4,000% ban ka CDC ru kala menjur ya kani ba katkum ka record bakala investigate lani la ti bnya kasyam bagani ka along obar lani ka bala palat ban ka ba julong lani julap ki por bala legno kum taru kani ka agency ka penlong ya ka emergency meeting na ka banta ya ka ban yakran halor kani ka phang menta hajar mani ki lapan mi ka order ba ya baro ki samla ban pensange shwa ya ka ban ai ya kani ka vaccination namar katkum ka jingkhen ya ka ba ngilap na po Israel la khen kelum bakan ja na Amerika ru palat silak steng kinmat ya kan ka jo ka jing sitam namar katkum ka jing sisa bai kanila pendon kam klem da pendap la ne ya katkum ka badai ya ka ban le ya kites la ne karukam ya ka ban pendon kam ya kan ka dawai te kumban suong balai ngendon kam ya kani ka vaccination habang itip tikna ba kametjungi kabyang la ne kadang long secure talat na ka khandai phau khandai point khandai percent ru bat ka por hi kan sabata ya kani ka jingja bat ka jingta jong kani ka dawai bat ka basosi ka long ba shibun ki ba lap bat shem kani hendre ka long dirpor pat ban pensange no ya ka kani ka khubor ka dei ka bala wan leng ba jong ka one news American khublai shibun